Khublei phi baroh, ngi pdiang sngewbha biang phi baroh sha kane ka vlog ka jong ngi kaba mynta ka sngi. Te ka mynta ka sngi ka dei ka birthday jong i Christy. Yay. Te mynta ka sngi ngi mut ban ïa leit kai shi family mo sha Sohra. Te Marcus ruh in don, i Bah Nah ruh in don, i Bah Deng ruh in don. Kin sa don ki family, phi sa peit kane video jong ngi haduh kut. Bad sa enjoy, te ngi wish happy birthday phi, nang bha kamai kajih, nang khynnah haduh sngi. Hi Kenneth, nang happy birthday mi duh. Te mynta ngin ïa leit noh namar ba la sngi, shibit ïa shah tim ha i Bih. I Mei mo. Te ngin ym pynslem shuh, ngin ïa leit noh. Let's go, let's go. Let's go. Te mynta la ïa rah ki khiew ja, khiew jingtah, ne te. La ïa dei hana ka ja pat. Dei Bah Nah tu la rah ja. Mynta ka sngi ngi leit bam picnic noh sha Sohra. Yay! Te i Bah Deng i don hangne. I Bah Deng i don hangne tangba i kong pat da ka sipa. Oh, kham leh style mynta sngi. Hap ban leh style kein mynta sngi. Kane ka doh ïa kata. U dai. Dai. Ne doh masi. Dohkha, sa ka dohkha. Dohkha pat pat ïa ra. Ha? Phi ste, hot nem hot ta. Jaden, la rah bol. Nan. Hi. Shu, shu, shu. Shu, shu, shu. Rung kan? Shu mynlait. Shu mynlait. Sha ïeng, sha ïeng. Te mynta ngin ïa leit noh. Te mynta ngin ïa leit noh, mo Bah Deng. Pa shu nat, nat, shu khmat. Shu khmat, naduh. Jaden. Te mynta. Te mynta shu sngap baroh. Mynta shu ban leit te ngin ïa buh sha ka jingduwai mo. Te i Christy ne lam jingduwai mynta. Duwai Christy. Bam ïu. Bauli. Bauli. Mi don ai sweet na mi phi ba birthday. Ada ka ja. Ada ka ja. Hai bi. Shad em shibit. Oh, to ngin ïa shad, shad, shad. Ani to ngin ïa shad, shad, shad. Ki rah cake tu ma. Aunty don ki Meji don ki Kenneth. Hai. Hai. Te Marcus bad i Bah Nah ki la leit da ka scooty. Bah Deng. Kong sipar mynta ka sngi. Ba shu leh style tam tu nangi baroh ka di Bah Deng mo. Mynta ka sipar pala sipar. Ne leh mo Bah Deng jngi ba shu jling jling mo. Sudah. La enjoy nam. Yay. Ang biasa. Diwaleka Tyngka is coming soon on Bijou Cinema Hall. Tutu, Mom, tutu. Dan ka nang Mom, Mom. Tutu, Mom. Kum ka lovely, ha khmat jong nga phi long, ba ïa ïu bi, ha man la ki shnong, wat la nga long, u kai na nongkyndong, kam pher lada, patlun ba jot nga phong. Jingïeit ba nyngkong, ngam sngew nang ban ong, jingsngew thiang ha nga ka long. Mynsiem ka da thrang, bad phi ba nang da lang, ha ka ïam liu, ne ha ka ïam klang. Te mynta ngin bam da ka, kane da ïu kane ang wet, da ïu. Doh snam, bam. Siem, mano bam doh snam? Doh snam. Bah Deng. Shu, shu. Sausage. Ibi shi bam sa. Mau shi ngam sha shi berngam na bam ni. Bang. Dung dang ngan rep ngan riang, tip top ngan pynbit pynbiang. Te mynta ngi la poi hangne. Welcome to Mawkma. Mawkma mo? Janai Liang. Te mynta ngi la poi ka bneng pat ka ima. Rest beit, ngi jngi beit. La poi Nat, Nat. Nai, Nat, la poi. Jingdon sum. Oh, sampri, chi, chi, chi. Happy birthday to you. To ïa sei na ani. Mynta dang leh rubber tho, rubber tho ma. Shi beit sa leh style ma. Ma. To sei na te ki tiar ma, sei na te ki tiar. Nia, la ïa wan lang nia, maybe, la leh style ko si. Maybe, la leh style. Pat em don nongphong team ruh wei ruh nia. Ïa kan? Marcus, kumno? La jied, la rang, la rkhiang dei phi. Sbang shong skuti. Shong skuti am. Ïa na ïa. Ïa mynta ngi la ïarah tiar bad dang ite da wei tu pressure cooker beit ma. Ïa, ïa, ïa. Ïa, hap siew tu mynta. Ki khyllung ruh hap siew. Tu. Timing tang haduh katno baje mynta? Tang haduh 8:30 mo. Ïa kan? Ïa, ïa. Sa nang ïa ngi. Don bok dei ba ngi la ka rang dei bi. Don bok dei. La ka la ki kane. Ïa, ïa, ïa. Ha. Oh, la dei. La dei. Ïa, phi sngew kumno mynta sngi? Subang ma. Te mano ba shu ki jaiñ jong phi mynta ban phong? Ine, nga sa pyni ki jaiñ shibit, ba shu ine ban phong ine. Ma shu hynmen phong para ma. Bah Deng pat de phong rak sipar. Bah Deng king ba ïong, Bah Deng. Bah Deng la king ba ïong ka khlieh. Bam la shmula. Pynjngi nam Bah Deng. Jngi ra. Te betang surung pa um pedem, pedem senden um. Sepengat haken. Wow, finally ngi la poi. Long kumno Marcus? Phi la ju poi na Marcus nia? Bas nam. Khriat sum nam sum na pra. Sum bad phi. Sngew kumno la poi ne? This is my dream. My dream. Your dream come true. Phi ïohi ïa u tu. Phi ïohi ïa u. Kane ka fish. Kane ka fish. Sha lynai tharai. Sha lynai ma. Nat. Ji bluk bluk na chal. Bluk bluk na. Ale. Ale ngin ïa. Ngin ïa bam ja sha am. No kan. Na. Am te ri gitu si hitum der. Happy birthday to you. Ïa, ot cake shuwa da ot cake ngin ïa bam ja kan. Kumno kumta. Khreh noh kan. Te Bah Deng hangte i la ïoh pang ksa khlieh ma bapli. Dam lei lei ra. Jab noh. Te ti kmie jong ngi la poi te Khalish. Come fast, come fast. Mano ba wish? Ha? Happy birthday, ah. Happy birthday, ngi da. Happy birthday. Ya, khreh kati ti ka jaka khreh hangte. Da. Bah Deng. Oh, wat leit de ma Jiden stay ïa ur hon. Ade, lai sonder nto ma. Biang, biang. Te mynta ngin ïa ki jingbam jong ngi ma, ba shi mlien pynbam. Oh, nto sha, ah. Te nto. Ngi dai. Ba na ni ka dom ma siap sa em. Kal i te la klem. Jayden, phi leh ïa u khun tu. Phi la dohkha? Ina na fish. Ina fish. Ka sait, ka sait, ka sait. Hangtei dei dang sait kbi hangtei. Maybe pha shane ya. Wiang, wiang. Sait, sait. Kynrad jan ja. Marcus, lei lei stu. Shipang khluit ja ot. Ïa bam cake shuwa. Te mynta ngi peit ta nongkhreh ma. Happy birthday jong i Christy. Yay. Te sa i Christy mynta me wan, me wan. Wan, wan. Wan birthday girl. Ooh. Kane kan ka sopti ba la design da i. Ni te lada don mano mano ba kwah ban phah suk sopti ha ine eh. Te phi lah ban wan hapoh Nongrah, Nongrah ma ka don ka dukan jong i ha Nongrah. Te sa wan phah suk ha i. Te mynta ngin ïa leit ot cake shuwa. Ma, happy birthday phi. Happy birthday, Christy. Ale kan? Te da pynphong jati ba na ïa i Christy. Phai shane khyndiat. Te college im kan phareng snem ta sngi. Hello, darling. Today it's your youngest daughter, ma? My daughter's birthday. Okay. Last daughter. Last, youngest. Oh, youngest. Youngest daughter. Te mynta, te ïa sa tu ngan peit sha ka outfit jong phi ba nga is queen palat. Nice. Te shu ngan peit na di khawar. Ui, khawar ba hei ha. Ui, ba leh kai. Ba leh kai. Pynleh hi kmie te ba leh kai. Ta skin. Mistu. Ta diat ngan da peit bha ïa i sopti phi, wow. Tynat ma. Ta ali ali chendu photo shoot session. Love, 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 love ka DN. Hi. Ïa ka u bam bati kha man ra dei. Bam bati kha man ra dei ngi leh tari. Tari ram, ra dei. Te ngin ïa shandur noh mynta ma. Te une cake ba la shna da ma nga. Te lada phi kwah ban phah shna cake sa phah ha nga. Style te phi phin shandur ba i khun dei. Ta. One, two, three, clap. Hadien ka jingther u la bah la san ngi la ïoh ban rieh noh ha kane ka jingskum. Welcome bro, welcome, welcome. Kine ki la rah la ka pliang ja, pliang jynta. Nga dang pynbooking ma nga kane ka room hangne office ïa. Khriat ne em khun? Khriat. La phong jacket jong nga law na an ne. Hi Nen. Wan, ïa ot cake noh mynta ma. Em hangtu bas. Te ïa ot cake noh kan. Te mynta shuwa ban ïa ot cake ngin ïa bud jingduwai, Jiden in duwai ïa i Midu am. Ta. Ta ngin ïa duwai noh kan. Ta kan, ta kyrkhu. Ta. Ta kyrteng noh kan. Kyrteng u Kpa, Khun, Siew Khun, Amen. Jisu, te pyn-ai Midu, pynïoh ka met ba kot ba khiah, pyn-ai ruh baroh hangne, baroh hangne pynïoh ka mai ka jih, pynbiang ka mai ka suk, pyndon happy, happy ka mynsiem jong Midu, jong baroh hangne ka pyrthei ruh, khamtam khamtam ïa Midu ruh. Khublei shibun Jisu, ha kyrteng u Kpa, Khun, Syiem Bakhuid, Amen. Yay! Ta ken rwai noh i Kenneth. Ken mynta rwai noh, rwai ken. Happy birthday to you. Happy, ise ban rwai khlung. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Meidu. May God bless you. May God bless you. Phi kham wish ne, hap wish, hap wish ken, hap wish. Hap wish, hap wish wa. Happy birthday Midu, ang Nat. Ta ot na i Nat birthday ken, ta ot cake na ken. Happy birthday, ta ot ken, ta ot cake na. Ta, ta, mne lei la biang kumtu ïa, alang. Ada, ada, one, two, three, ot na ken. Happy birthday to you. Happy Happy birthday to you. To bam na kan bam. Bam na ai bam na i Nat sha wut na khmat na khmat beit na. Yay, ham. Bam ka Nat bam. Yummy. To sa i ba, sa i ba. Ai beit sa i ba. Eng na itu. Sa i ba, sa i ba. Sa i ba. Yay, sa i ba kan, sa i ba. Oh, la kyrpad hi bai. Ta. Ta, ta, wat sa i bi. Wan bi. Nga la san. Shit sngi ne slap ne ba kumne. Shit sngi ne slap ne ba kumne ba kum tu pia tu tu. Ta, sa nga ma, sa nga. Sa nga i men. Sa men. Sa ki kmie. Sa ki kmie, sa bakha. Ada itu sa na dia. Tung tung. Ani ada nga. Tung tung tung. Agan ah. Asa ko bniat. Kum vampire. Vampire. Ngi la kylla vampire ne ba khai. Bai bam snam. Em. Ngi la kylla vampire, maybe la kylla vampire lupa. Aba he. Aba he. Kunya ka skirt jong maybe dei. Okay. Kita na ke le style. Vampire. Itu ni le. Ha? Ye, sa bana, bana, bana. Lai bana. Tem ta sa bana. Ye. Mut khlei ni chinta. Ai beit sa bam beit, welcome beit. Ang i biang beit. Welcome. Ta sa, sa Marcus, wan Marcus. Ada tu coklat ni la, ini pula tu. Sa Marcus, wan Marcus. Wan Marcus, wan. Wan dang wan. Apa hek beit? Ye. Sa bat deng, sa bat deng. Bam duh kik ban chak chaklieh. Bat deng la chaklieh, bam na duh kik. Bam na duh kik, bam ni bam ja noh ma. Ala ja sampring ah. Eh? Bam tu baru. Ye. Ta ai inat sa bala ïeng tu ai kanan. Ai tu ya inat. Telem ni ah. Ai tiba. Ah, bam kan. To ngin ïa bam ja noh ma. Ngin ïa bam ja noh ma. Bam ja noh. Te mynta la bam ja ma. Bam ja da ïeng ma. Bam ja da ïeng ma. Itu tu. Sebetai. Dohkha. Dohkha. Doh masi. Doh masi. Bam. Dohkha. Bang ha. Bang na mi bi, mi thei bang. Bang ha la klet teng tam. Bang, bang, ba, ba nat king khlieh. Ba, bang. Bang nam nat. Ang yummy. Oi, ba yu, ba, bang nam ba. Bang. Bang inat. Bang. Bam kik nam. I ba i bang nem ba Jiden. I mei i bang nem i mei. Yummy. Yummy. Tu. Ni dohkha ba bang ha ni. Shuna pa i kong, kong, kong Kalish. Bi, phai shane bi. Bang. Ba shet nga. Ba shet ma nga. Namba flop noh ba slap hi mynta. Oh, flop ha ngin ïa bam ja shuwa ma. Ah, friend, ah. Nga phi bang. Ni di favorite jong nga. Di. Bang hati shet cek mana ni bang. Sedih. Bang ha. Bam da ka ja, snga. Da bam ja da bok ban rang ini di jingi. Plan na kumai long na kumai dei. Nan. Khalwai na khalwai. Tei ba da. Pet me bi la la. Ya lang bati. Udi. Ula pani la prau. Wajidan. Ka ung sa. Udi. Sabar, sabar. Kasmi. La kular ban ïai lam bad phi oh. Oi, la wai. La pani la prau. Adi. La kular ban ïam ka um sa. Favorite song jong phi mo kata? Favorite song jong phi mo? Bak mana? My daughter. Bam, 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 bam. Ka dang ne em? Ba dang? Ka dang. Ka dang mithai? Yes. Jidan? Shad ken? Tu te, pa wai ben tu te. Ken ïoh phi tu te pyneh ban jait bynriew. Bang Marcus. Mynta la rang, la ïa da bam ja, ngin leit kai noh ïa kane ka Ïohkhla Falls namar jong Christy ki dang leit sait tiar. Ngan leit kai noh bad jong Kenneth bad i Mei Mei Bi bad i Mei Chase. Hi Kenneth. Shano Finland. Pa shano sa ap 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 i ur khun. Shano Finland. Ada chu. Ya. Te ïoh riat bha ma. Ai kti nem tin mo. Am tere re. Te ko le rangbah bad. Te ya. Mare, mare. Tynat ma bad. Nangtu ka wan ka kshaid kum tu kum. Shu ong ba slap em mynta. Lada bam slap lei la best ma. Te kitei ki don shatei kim ïa nud wan da namar ba don khyllung ym long re ban ïaid. Namar ba jingkieng ka long kumtu em. Nud re ban ïaid. Te ngi peit noh sa jong Christy ba khling tiar. Ngi leit noh namar ba kine kumba la jong slap. Oh, i ma ha lynti te ym long re. Ym long re ban ïalam khyllung shane. Slip. Ïa slip ym long re khyllung shatei. Ani la rah beit miet. Peit hangne ki don ki jaka shet ruh ma, do. Don jaka shet ma beit. Bas, ïa ngin leit sa sha Ïohkhla Falls. Katu ba mynta kam dei ka Ïohkhla. Tip, ra dei ka sha ïing ym tip re. Te mynta peit ngin leit sha ta ka Ïohkhla Falls. Ka dei kane kan. Ka shu biang hi, te ka kshaid. Ka kshaid tu ma. Ki la don da. Nud ra ma. Ïa noh ïa la slap. Ïa Nan. Hi Kenan. Nga sku ïa te ong ni hi. Peit shane sa, yn ïaroh Jisu Khrist. Shleng. Sa china. Hangno. Oh, dei. Ïa noh, ïa noh. Te mynta ngi la ïa mih nangne ma ba ka la slap ka dum. Te ngi leit shon dur kai hangte ha, kata. Panaliar. Chandelier. Ha? Oh, Lyngksiar, Lyngksiar. Lyngksiar ma. La phi u ba. I Christy naduh dang kha ba ïam bait te ma bit ka da slap dei. Ba dang ïam bait ba ha ka pom sha dang khyndong em ka da slap dei. Man ka ba dei slap dei. Hot kan. Kita apa sih? Mu slap ha. Dei bam slap la bas ba ma. Ïa jing sa. Oh, dei bam slap ma. Dei bam slap, jing chibum chibum. Dei don bok kan slap shatei ma. Mynta mo shon dur. Ngi mo leh photoshoot noh hangne namar ba hangte ha, Janaliar na ïa phi? Janaliar ba. Oh, Janaliar. Ka slap palat te ym long re te ka dang ngi photoshoot noh hangne. Hangne pat ita na ka da hangtai man jaka ba i bang ha. Hangtai dang don. Hangtai dang don. Ai jiri. Ai lei ngin ïa shon noh hangne kan bas ha. Khlong. Leit na i mei bad i mei bad i mama. Wan na mei wan. I mei bad i mama. Tang kmie bad. Ale ïa, hangne ïa. To ïeng na phin te. Te phai shane. Wow, so nice. Te ngin shon dur sha ma. La dei ban ong i Bah Deng ban wan pynshong ïa ngi dei. Te. Happy birthday to you. Kali ruh ba worshi wor, worshi wor, worshi wor. Phi wan tu khñiang. Ïa shon dur na, wan, wan shon dur lang. Ta. Ta kan. One, two, three. Ta. Nga la ring, nga la shon. Phi ring video. Nga la ring. Oh, nga la shon. Ai, ai, da camera. Te wan di wat nga wat phai shi shi. Kam di kan. Te na da. Te phi sngew kumno ha kane ka birthday? Ka biang hi tang ba shong na ba la slap ma. Dei, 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 ba ka ai lad khyndiat ka ma la. Uff, wow, la best dei. Dei, ngin sa leit leh photoshoot sha Shillong, te ngin sa pyni ka part 2 mo. Kane dei, dei part 1. Shitu, shitu, tu, shitu da. Pynmih kloi mo, kloi ba la kyrkieh ki paidbah. Ta. Te mynta ngi la ïa dep shon dur hangne, ngin ïa leit noh. Ni, ïa tieng te Bah Deng ngi don khñiang hangne. Shu, shu, shu. Ngin ïa leit noh. Let's go, let's go noh, let's go noh. Nat! Shu ngan teng shong shakhmat. Ngin ïa leit noh. Eh, belum. Bye, bye. Bye noh, kan, bye friends.